the land of Egypt, one of the earliest and grandest civilization of the ancient world, figured prominently in the biblical narrative. Egypt, the land where Abram sought refuge and shelter from famine, the land where Joseph, Jacob's beloved son, was sold into slavery in the hands of the Ishmaelites. Egypt, a place for both punishment and protection, bondage and freedom, a portion and reward. The land that provided shelter, refuge, and food for the Israelites. This is the story of Joseph in Egypt, thrown down to a pit by his brothers, to being cast into prison by Potiphar, but eventually being raised to a high rank and next only to Pharaoh in his palace. It was here that the wrath of God consumed those who dared to stand against his word. And yet, God showered his blessing, grace, and mercy to those who humble before him and walk upright before him. Egypt, the land that saw the hand of God. Tingin Egypt tapti ya I Zamaira hagani kapor. Ibalapan itu ingi ya kari Egypt. Kari hei baya o Joseph ladcha dino kum umrau hakikti kinong Ishmael. Henry utrai ula don rengkat lem bat o Joseph kat shaba u ulapoy. Bat kini kinong Ishmael hakari Egypt la dino pat ya o Joseph hakikti kijong upotipar. Upotipar. Ubalong ru unongkam ubarang ba jong uparo. Bat namar ba ulayoi ya ka jing shams ngopha ka jong ublay ha ka jing im bat ka jing yalam ka jong o Joseph. Upotipar ula shania ha o Joseph ya ki kam ki jong u baro bat ki ki ba ha ka ying jong u. Umshim la tip ya ki ru light no tang kata ka jingba ka ba u jupa bat ya ka tengah ka jong u. Henry namar u Joseph ulong usamla uba ibha breu ban kmi bat ban pen bat kani ka jing bha breu ka jong u Joseph da shisha kala pensat khmat ya ka tengah upotipar bat nakapor syakapor kajuwat lat wat lenti bakum no kan yo ban ya shong lang ban ya keren ya u Joseph hadu kani guys ni baki dantang maki arngon baka tengah upotipar gakon ya u Joseph. Joseph Ôi cái đó ali shong shwa nga I fila traina du mane fila thati ali shong that shwa di shwa da ka umma Joseph na du mane fila bun kam fila tri kam shong kai no shwa bat nga kan mo kwa fin shong kai bat nga kan em gerak ganyak no nang bun kikam mahaban pendam Joseph nga kwa ba me min shong kai shwa bat nga gerak kayak gini ba filek nga ngamla balik ba persyak yu blay Joseph nga kwa ba min shong shwa fila traina du mane shong that shwa shong kai shwa bat nga em ngamla balik ba man
Ublay. Joseph. Ngakwa min tiap bat nga. Yang ngamlak balik pop persyak Ublay. Joseph. Henry u Joseph wala long uba syap tieng ya ublay. Bat namar kata. Shim la le kanu ka bamman lemne ka pop hakmat ka jong ublay. Bat upet na ka tengah upotipar. Unsa parep kelai nga. Haban parep bayu. Ya Ram. Ya Ram. Ya Ram. Bimtem kay ka bajaya nga. Utu Shakri. Utu Shakri jong nga. Umon man berkelam ranya nga. Baikan ni ka jan jong u. Hakti jong nga. Kau dia Potifar. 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 Pa. Mulai dia ayu. Memtem kay ka bajaya nga. Utu Joseph umon man pelaranya nga. Baikan ni ka jan jong u. Hakti jong nga. Joseph unun balik akum tayo pa. Nakam keluar man kau dia ram memtem kay ka bajaya. Kum tayo Joseph balik pa. Ni siya itu Joseph. Wari alam yung Joseph ang niyan. Hakmat yung nga manta. Siya Joseph. Joseph. Siya yung Joseph manta. Siya itu Joseph. Kum kanya karukom Joseph balik yang nga. Kum kanya karukom mele yang nga. Ngalasyannya ame ngalaboy me halor ki ai jingdon jong aparo. Hari kanya ke bailong ke pami me siwi ke jingnya jonga. Joseph nadu manta kasi ngam kwashu ban yo i kedur ke chome. Klain nak mat jonga. Ngam kwashu ban yo i me nadu manta. Ngam ma bre me Joseph. Bat kumta
Potiphar ula apha Syakita ki syakri ki jong u ban IT no ya o Joseph syaka yeng bendi. Henry ublay ula don rungkat bat o Joseph hadu aha ka yeng bendi. Bat hang niru o Joseph ula Shem ya ka jing Shem ngaupa. Ha uta unong ap rangba jong ka yeng bendi. Bat hang ne pat ngin Shem ba u paru ula don uta unong shet kepu bat unong ra kuri jong u kibala le pop percaya u bat yakiru la sha bread hagaju kata ka bendi hey ba ya u Joseph pat mentah labu kum unong kmi ya kini ki arngot tekala jaha kawe kamien ba unong shet kepu bat unong ra kuri ki baladon ha ka ni ka yeng bendi kila yo ya ka jing po sneu la ka jo bat kata ka jing po sneu da shisha kala pen kuslai yaki bat ha baki kemen step kila sngo dia na ba kila kali Henry kem shim la yo kanu ka jing batai lemne ka jing pensyai hadu kani ka step ba o Joseph uwan ban kmi yaki bat haba o yo I ya kadur ka jongki ulet shaki bat o Joseph ukli Kolo. Balai bagi kemat jufi, kemat susi kumni. Itu yang kei kebapen susi ipi. Ngelapok sniu meni kamit Henry om dan balak menbatai kita kacing pak sniu ke jongi. Hatu kijing batai, kimdai kijong blai. Itu yang kei kijing pot sini ke jong pi. Ngapok sniu. Lai teli kisok wan bat kakuri akti. Bat ngasiemi kita kisok wan ngakem ya kata kisok wan ngai yo paro. Chonky away adin away ganya to jing was new bagi urin so I feel like na the so bagi kani kalong ka jing was new ulang manong ra kuri Joseph patay uong nga ubatang hadin Light ski sa shisip uparo Katsaka konting rakuri Kantil kakli at siyong yami Akadukadaka Joseph uong kumno Sakin maulang yan nga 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 Joseph uong kumno Sakin maulang yan nga Sakin maulang yan nga Sakit maulang nga, sakit maulang nga, sakit maulang nga, sakit maulang nga, sakit maulang nga. Bat haba udi unong ra kuri ula yo ika kubor ka babhana o Joseph unong shet kupu ula yo I bada shisha ka jing batay ka jong o Joseph kalalong ka ba ibhaya u tementa unong shet kupuru daka jingkman ulet yakaban keli sha o Joseph shapang ka jing pos niu jong u Sa uwi pat ya tu ya pi ka e ka jahang ta urang banong shet jing shet
di kalong bapa hajing pos niu ia kerja berdua po jongkan kat barang raha po kekli bamlut semanta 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 pakai untuk sepu om sep atai om yang uya cik pos niu jong uki lai teli kerja uki long sa lai ski uskin baru on ya beha kita geski how do you win medin but men siapa sih oh men siapa sih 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 how sepu ong kum no say sen baro nyen ong kum no nyen oh men siapa sih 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 O Joseph, ula batai, ya kita kijing pos niyo jong kini ki arngun. Ya kawai, ka kubor ka babaha, henry ya uway pat, ya ka kubor ka balapan ngosi. Bat kali jaman ta, hadin lais ngi, ba kalade ka sngi ka jong uparo ha ka ijem. Bat uparo, namar bakadei ka sngi ka jong ulat mu ya ka ban penlong ka jeng kawai ka bakraw na ka bantaki shakri bat ki breu ki jong ha ka ri I jebaro Shipai Shipai Kelek mentah yang bendi bawa lama kemat jonga yang nong set kepu kumjuru yang nong rak kuri lek walam yang mentah bat kumta kita ki shakri bat ki shipai jong uparo lawan lam ya unong rak kuri bat unong shet kepu na ka yeng bendi dengan ngap balai uparo upak kot yakini ki arngun miatip kani kasngi ka bakemen namar kani kasngi kedai kasngi ka kejonga usiem banglapan krea ya kene kejeng kawai na bentak syakri kejonga kumta ya me unora kuri ngahukum ya me pamenlet walaupun krea ya ke kuri hakamiat kejonga usiem na bah kene kasngi ngalamap no ya ke pop ya ke pamenlet persya yang usiem Shipai pelayu Sibon kenran. Islam Paro! Islam Paro! Islam Paro! Islam Paro! Henry, yamea, unong set kepu, hakane ka sengi, on siam no, ya ke jengem, ke jong me, boron presiden, yamea, how to lie pasi, Shipai. Le, ya kay ka papilya sngo ka blami. Nagsentor ka jonga usiem. Lami una kemat jonga. Maaf ya nga. Ben maaf ya nga. Maaf ya nga. Maaf ya nga sir. Kumbala keren kum
tala poi shisha kata kasih Sni kabak menjong uparo Kaderu kata kasih Jing pen kre jing pen krom Empat dan shisha Kasih bak menir berakit Kasih balak nabungka But kumba labatay o Joseph, shisha, ya unong ra kuri la kantiu siya kam jong u, Henry, kumba labatay o Joseph, unong shet kupu. La hukum, ya kaban, pensdien pasi ya u. But hangta, unong shet kupu, ulayap no. But do no ya kajing kajong u. Dihadirin kani kisngi bat kipor bat kibanay bat kisnem kidangyan bat u Joseph ya unong ra akpu baun kan mau ya unong ra akuri baun kan mau ya u Henry kabas ngosi unong ra akuri u kamshim la kan mau ban yathu syapang u Joseph ha uparo lemni hangnu Hadin arsnem Hagaway kami Katba uparu Udang don hakata ka jingtia ka jong u Utia haka pormi Hakmi ula posniu Bat hakani ka jing posniu Uparo ulayo i yelade Bauyan harut kaway kawa. Bat hakami. Uyo i hangta. Ladon nyaw tali. Ki masih kentay. Ki bas ngat. Bat ki ba iba ban pen. Henry. Kumta hi. Nadien jongki. Ki mi pen ban. Sa nyaw tali ki masih kentay. Henry ki ba isyat kay ban pen. Bat ki paray ko. Isi kaban kami. Bat kini ki masih. Ki paray ko. Bat ba isi ban kami. Ki bam. Ya kita ki masih ki basngat. Bat hangta. Uparo kendet. Bat habaw kendet. Ulap sengulang ah. Henry. Kumni ru ulayo tia biang kaba arsi. Hakaba arsi empat menta haba uyo tia. Uyo biang ya kajing posnya. Menta pat uyo i ta urunjup soko. Ubam met pat ba ipa shisha. Henry hang tahi kensan mi pat sa uway pat usoko. Ubalayap terkong. Bat uwan ban ngo ya utau renjup soko pamet. Bat kani kajing pos ni udah shisha.
kelapan siap ting ya u paru. Bat uke na kabatia hangta. Henry. Shimlas ngau thu. Kani ka jing pos niyo. Kaba uula pos niyo. Bat kada penleng shisha ya u paru. So la syo ka bantia hangta. Balay. Namar kani ka jingyo ka jong u. Hakata ka jing pos niyo kalapan kuslai ya ka mensin ka jong u. Bat uleng u bisa. Bat ulak kwa bandan ban bataya u ke ka jing mut jong kani ka jing pos niyo. Bat u paru dang step ulak ke na ka batia. Bat u wan ban wat ya kita ki syakri ki jong u. Kenang bamentapat uparo unyo ya kaban hukum ya ki shipai ki jong u ban let ban wat ya kita ki bakam ya lade baki day ki nong pertong bat ki riu start jong ka Egypt. Hukum ya pi bapin lej. Hakane kari Egypt. Parok kawai. Bapin wat. Bapa wan lam. Minta hakmat jonga. Ya kita kinong keren bertong. Kumjuru ya kita kiri ustad. Lej bawa lam iki. Minta. Wat ya ki. Bat kumta kat kum ka hukum ka jong uparo. Kini ki sipai kila lej ban wan lom. Ya ki real start bat ki nong le bertong jong kari Egypt baro bakin wan ban yang hakmat ka jong uparo kenang ba uparo unyo ban tip naki bat ban batai syapang kata ka jing pos niyo ka ba ula pos niyo hakapor menme. Atu pidai mapi. Kita kinong keren bertong. Hukum juga kita kiri ustad. But ngalapok senil. Ya kue kejimpok senil. But ada shisha. Kata kejimpok senil. Kelapan ling ya nga. Wat bangan ba mangan diru ngamlak su. Kapan kuslai. Ikaw mesiam ke jonga. Kumta mapi. Kita ke bedon ya kita ke bor bertong. Baya pi kita kiri ustad. Ngehukum ya pi. Bapin batai. Ya ke jingpok senil. Ya ke banga. Ngalapok senil. Batai ki. Bat uparo ula batai ya ke jingpok senil ke jong u syaki. Henry. Dan uway na pedeng kini ki riusta lemne ki nong le bertok bala ban batay ya ka jing mut ka jong pos niyo uparo. Hatu piawan niya ban sangap jar. Piawan niya ban cudem kum niya. Sino ka buat jing start jong pi. Sino ka buat bertong ke jong pi. Shush. Kum no mian duat ban kamela dia. Memedai kita ki start. Memedai kita kinong kena bertong. Spai, lam iki nak macam ah. Penstom iki minta, lam iki lam. Sino tu narak kuri, wala jeng di yang aneh. Bat kini shisha kilapan bitar ya uparo. Naba kim shim la don kanuguru jing sta. Lem ne ka bor jing le bertong. Baki la ban batai. Ya ka jing pos neo ka jong uparo. Rat, kodnya. Fisusi adukan di kan dia. Kayak ikan balak jai pikan rat. Boleh mekuak bentip ya kata. Atau medan ia benlek. Kalau jauh kata. Mentip. Ngalapok senil ya kue kejumpok senil.
kata ke jeput senior kalau paling ai ke mestiam jonga kalau paling kuslai hadu kata ta bangamlang banle eru abang asong rihi ngam sutu sutau baka seno ke bangayang kata ke mestiam kuseling ke sepisa banglapa olam itu kiru stan pausia ke kamla dia bagadai kita nongkren bertong kita ki rustat kami don setia ke bor tang deru per kami la setia ban batai kita ke jeput senior ke bangang ala pos senior boleh memekeli mudan ye halo Jakarta nga kemau mangab nong sit kepu haki arsnem menchwa nia pok sniu hakta kamit barok simit nia lang nge pisa balak batai kita jemput sniu jongi Henry la don away bro Bro Joseph babatai kita jemput sniu yang unong rak kuri lakan tiu sain hakakam rak kuri Henry unong set kepu hau telai pasi ada kalau tak boleh mesngap jar aduh gini kisngi apa milai ngelawan lami kita kira start kita nongkren bertong milai kat no ngaku selai kat no ngapisa spy wana let mamerus let simbedi walam yu tahu Hebrew lepas itu mameki Bat uparu ula hukum ya kita ki sipai bakin late lang bat u nong ra kuri ban wan lam ya utau Hebrew u Joseph u badan kata ka bor ya ka ban batai ya ka jingpo sniu ti u Joseph ru anda ba ula sum ula sle bat ula pli laki jan ula ki bat ula pun kre ila dia ban wan ban yang hakmat kajong uparu naba labon sngi menta labon benai bat snem mshim ladon balakan mau ya u Joseph kenrat ini dari Joseph Tumede mame tahu Hebrew waktu u Joseph Hoi kenra. Kita kami ngasngo mela on batai ya kijumbu jeung jimpo senio Hoi kenra. Omanga Henry Blaken. ngala benai ke kubur nau syakri jonga bakum nua mela batai ya kita kijengmut ya kebaki gila pok senio pada sisa ngasngo ke jalong kumbame melaong yuwe la penyam buat yuwe la kentiu biang kakam ke jong u Hoi kenra. tada kalong kumta aku eme mamen batai ya kejipok senio ya kabanga ngala pok senio kata kejipok senio kala pelinga yang kala pen pisai ngadu kata-kata pengalawan lam ya sibuan kita kena keren bertong nak kena kerja baru kawai pausia omdon weru bala ben batai ya kita kejembut jong kejipok senio ya kabanga ngalapok senio kumta tak kita kabur kejing start kejong me ya kabame mela ben batai ngakua bameru men batai ya kejembut jong kita kejipok senio ya kabanga ngalapok senio Jing tia min mi nga pos niu bat nga I masih kentai bas ngai babha nyong teli habakia wan kil nadin kata kawa hang jasa kiwe pat ngayo I ladot hang ta rusa kumbahinyo teli masih raiko shisha la isi uban kmi in rei kini kibam ya
kita kibabhat nga ginit bat nga berkat ya kata ngayo tiap yang kumta sa kaway pathang tarin juk soko bami na ujutan babaki we batki baswat batang yong bat basniu iyem imunya kita kibabha haba kendek nang ta marway nga song kuslay amanu bate balaken ban batay sigur kiber sang om don balaban pendem hang kagi ken mau yu tu blay ula pani kemni kan hau kerat junga ye ke ke baun selia bagi ta ki masih ki pasengat ki along nyo ki snam bagi ta ki renjob sok ko ki along nyo ki snam ka jing pos dio ka along ka weekend bagi ta ki masih ki parai ko ki pasniu ki blabam no kita ki masih ki pasengat ki along nyo ki snam bagi ta ki renjob sok ko ki pasniu ki baturkong ki blasha shop ma ta kali air ki along nyo ki snam kan nem sniu ken kerat boleh membu we brio uba start uba syampang penpet halor kari Egypt i barok kawai bahita nyo ki teli ki snam jong kan nem sniu ba nyo teli ki snam jong ka jing seiso ba ka jing man baha ba ka jing karoi bagi yo belum kan hakata kapor kan nem sniu ba yo ban bam kan yau tau jing bam Joseph, nabau belai, ulah pedi, hame, yakini ki, kumta, dan siam na ipatken, yo beriau, ubah syampang, baru bastat, kumame, atau ngila ban siam, yo beriau, ubah don yo mesiam belai, kumau. Ya, bukan rat. Joseph, nak bawa belai syah lah peni hame, yakini, tengah ketian ke jong mehi, kan sensyar, halor ki beliau jonga baro, Syakri, walau me kejadian dia apa ni? Bat kumta hakmat jong uparuru u Joseph ula syame ka jings ngo sebha namar u blay ula don rengkat bat u Joseph bat u paro u lot ya ka sati na kikti ki jong u bat ai hakikti u Joseph bat ula pawan lamru ya kata ka jan sai rendia bani bo unyo ban penkup bat ya u Joseph ban penpau bahau la a ya kabor la penkup ya u da kabor kabaun yo ban sen sha da ka ktin ke jong u sha kinong Egypt bat u paru ula loid ru ya kita ki jingden na ki rendang jong u bat pendeng ha ka terpeng ke jong u Joseph ya ka kenjrik sia bat uparu uong ha u Joseph. Keken menyoru bensyong, hakakali ke baar, ke jonga, baka ketien ke jong me, kan sensyar, halor keri Egypt, barok kawai, padaduk mentah kesengi, on kot ya me, usaf nat, paniya.
bawan Ubril basyang jing sopa uble Kasih bendon burong yau kapo Aku kiuay bawan Ubril basyang jing sopa uble Kasih bendon burong yau